Welcome home. Thank you. Peace be with you. Sapriang ki video AI coba Dr. Ricky Singkon haki social media. Ki breu kila it tap mensim do kata iba Dr. Ricky Singkon haka bakilas nasndon da ki video AI. Lane ki dor AI ban pen bayai Dr. Ricky Singkon ujisu ulo pediang yai bat kumta kene ka jingsna ka jing edit jongki kalong ka ba itnat bah do kata haka baladangi pej ladangi perkhat kumba kene ka dor lane kene ka video AI kalong kumta iba Ricky Singkon ru elong hapertai sisya ngait scam ba iba Ricky Singkon ujisu un pediang yai pat kumjuru in yo ka hima jong blai namar ka jinglong jong namar ki kamba bah jong barok-barok ngait scam ba iba Dr. Ricky Singkon in poisha katai ke jaka jing benyau ka jing sausen ka jing sngosi nam ta iba Dr. Ricky Singkon hang ne hapok ka rikasi jong hadu kena khliamat ka bamenta ka khlempat kun namar ba haki social media ka jing post sepang jong ka khlempat kun ihon shisha ban pay kena ka jing edit AI hak bala saki Dr. Ricky Singkon ilai khublekti bat uji su te ayu pai ba phidan menang na kaliang jong phi halor chi ba Dr. Ricky Singkon saya komen ma phi bara hapo chakane ka video